kapan bitar ya kan ka jingle torti jong kan ka MEECL hang ne apo riboy jongi sene ngamtip sakijaka jung pi kalat asnong pi kalong gumno hagaban kong syap ngas ngam ya kaban khoble pi wi pu kan ka por ka bamta leng ba jo kan ka YouTube channel junga ha kan ka jarmit ka bamta ngai khoble ya pi wi pa wi kan ka por ka bamta ya ki vivar ya ki junga ki ba skotnat ban pe kan ka channel ka junga bat alor ki mat ki jura ki bang kwa ban wanra kan ka por ka long ba syapang kan kalat kabala lip la palat ka kom lip lat hapo jong kan ka area ka jungi sene kham tamle sene chapo riboy nong tulu jungi sene ngamtip sege we jaka pialong gumno kalat kalong gumno hagisnong ki thau ki jingpi sene chapo nong tulu riboy jungi ni la palat ka kom lip ni kalan om don samsu kala lip kat baga lip kile kat bagi mon onda kut benai da poi dilat nyapan siu kene ka pembitar wat ya kam sim ga jungaro gidan ki sibun di kam ki bang nyapan pendep ling ba junga ne kalan te kinang tang ya gaban wan lum ya ga bailat henry kim don pat ka jing bakli namanta jukne galan kay gene kane gadai kata ka jingle mon kabala palat kane gadai kata ka jingle bom sunyeu kabala palat ngangadon ki siar ki bangari kumba katok ne teli ki siar pam mano kalat kalip ki siar nga ki sa yap man kapor mano ban bakli ya kane hato ka MMCL ka ayanga bayap ikun siar bayap ki siar dinga man kapor hato kanigalat kabangi don menta kabapi ngi kabangi apply hato la don kum kita ki agreement ki bangi ate bapi ngila banle ya pi kat ba mon tang ba lakut benai pihak ban siu ya kapisa hato la don kum kita ka agreement empat kum kita ka cia kerang ong ya pi nitan ya galat nisna ya galat ya yinga sem ban stuk ban yo ban siak ja jur ban yo ban penpulekot ban yo ru ban le kino ki business bat kino ki jingtun kam hapo ka yinga sem ka jonga bar ka jongpi kapen bitar ya ka jingle torti jong ka MEECL hang ne hapo riboy jongi sene ngamtip sakijaka jongpi pi kalat asnong pi kalong gumno namar ni ki basa sha nong kendong ki briu ki babun ki bakwa ban bangile dagi kamria da ka bangiri siar kenang bangila ban psa ngaya ki kun gikti haga yinga sem langin hap ban siu garam gasha ki siar ki bangiri mangau baca iri siar ngau ipi ki siar ki bangari sispa teli ondang aladi ngadi tang nrupol nen nyopo teli lai poteli ki yap de na kadau junga lai mano ban bakli ya gane balai kawan ja balai pile hadu kane ka ei ga bala penlong ya pi ba pinle hadu kane yangi upai ba hoy ma pi pila bandon kita ki emergency lat hoy ma pi pila bandon kita ki kilat iba pilale special apa ko inga sam jupi Henry mangiu baduk na kingin yo ya kata kajile jong pi ka bala palat liam om don limit su bakan galat kalip cilip hapo jong kan area nong tulu jong yang ne ngamtip segiwe jaka ngakren tang akan ka area ka jonga sene hato hatok ngikum ki paiba ngiya tengku ngiya sem ut ngiya sem jenjar kumne hato ngim don bor ban keren ban ong hato ladagi sem bijinge hato ngim don bor ban ut ban lenga ni don gabor pilong tang ki nong tre ki jungi pilong tang ki sakri jungi uno bru ban tre nam ta ka paiba nam ta ki paiba uteu nong sakri paiba kiwi ki bru ki ut ki lenga nam ta jungi kalai balai hadu kane mana pun bakli ya ki jingri jingdup jungi ki badon kam ya galat man kapor kisat perselu ringi ban le ban seng daga kam lajong
Ondang ila seng dalang akam lajong om don ubabut tedong yangi. Om don ubabut yangi. Om don mon pendap penbiang yangi. Kane ke jingle jongga MMI jongga MECL kabala palat. Saya ginong trei gijong pi. Hoi kadon kapor kabagalat kalip. Hoi kadon kapor bagi transformar ki du kumni kumtai. Henry hapo kasimit daki peu sin kalat kai kalip hangni aja lagi. Kayak gini. Hato ya ka terajur ka bapila bu mentah hato ka ne tik hato kam juno siliang barok kibriu ki babun ki balang ki ut ki nga nam ta jadi kalat. Ki kena ki bedang pulekot ki bedang late school ki penon kam na kalat. Lada kalat kam don da eken kin krekot. Pinang ban penmi ya kene kalat. Bat pi deiru ken banang ban ai premenan ini kalat. Klem ki dau. Klem ki jintip mangi ba ka sulip la kalip. Hoi kapor slap. Hoi to kapor slap. Oh kapor ke jipuntut jeung ngomeriang to ya kata ngimla balai ye. Henry rom donte. Balai kayak gini. Hato mangi kita ipat ba pip sa yangi. Hato ngim ju siu ye pi kata kabil. Kane ke jingle donbor. Kane ke jingle torti nakal yang ke jawa ngap penrem jur. Ya kinong trei jong nega MMI jong nega MECL hapo jong negeri bat karat ke jengi. Lara kumne sukumne. Om banse wat ban wan ban yakren ban wan ban tur wadaki office ki jumpiru. Ngidon ka hok kum ki pai ba. Namar kata kadau ka jinggedu jonga ya ka ya ka MECL. Om dei tang hari boy, om dei tang anang tulu ha baro khot ki area pihak ban penbiang ya ka. Kam dei ban lip jendak kumne. Klem tip kadang kadu klem tip katrai kathit. Daki peu sin hapok ke simit kalat kalip. Kidon ki mar ki mata ki jingri jindup jingi ki be imla kalat. Kiyap tangan kadau jong kalat. Ngidunong tangan kadau jong kalat. Kayak gini.